Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Kum ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ, ïeng tylli ym dei tang ka shnong Lapangap. Baroh kine ki thaiñ phi dei ban ïeng tylli kawei. Ha kawei ka sngi ngin ym ïeng shuh kum ki nongrep ban wanrah rally na bynta ka jingïap ki mynsiem briew. Hynrei ngin ïeng ïa ka rally ban dawa ba ngin rai ki nongrep bad ba ngin long kiba riewspah. Khnang ba kata ka jingangnud jong ka sorkar ban ong ka 10 billion US dollar kan rung ha ki nongrep, ym ha ki heh spah. Khublei shibun. Naduh Nongklam, wa hachwa, ma mutchwa thaba. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Hills Farmer Union ha ka jingïalam u Commander Shangpliang, President, bad u Alphonbert Kharsyntiew ki la hiar sha Lapangap, West Jaintia Hills, ha khappud bad ka Assam, ban ïakynduh ïa ka longïing jong u Bah Telmi Talang, uba la ngat ha ka apot shah pynïap ha ki runar bym lah ban ithuh, ha ka 29 tarik bnai Basan 2024, hajan ka jaka rep pynthor kaba jong u. Ka HFU bad ka District Unit HFU West Jaintia Hills kum ka jingpynrem ïa ka jingkhawpud shim jingim briew khamtam ïa ki nongrep ka khappud Meghalaya bad Assam la bunsien, kaba ka sorkar jylla kam lah ban ai jingïada, ki la leit ban ai dorkhas ïa u DC jong ka West Jaintia Hills, u BS Sohliya, halor ka jingshah pynïap u Bah Telmi Talang. Ka HFU ka la hiar sha Lapangap ban pynlong ïa ka jingsngewlem da ka rally thang mombati ha ryngkat ka dorbar shnong Lapangap ha ka jingïalam u Waheh Shnong u Ma Damon Lyngdoh. Ha ka jingthang mombati ïa u Bah Telmi Talang ba la ïalam da u Waheh Shnong kum ka dak ka jingsngewsih jong ka jingjia shah pynïap ha khappud Assam bad Meghalaya. Bym ïoh ïa ka jingshngaiñ shuh shuh ïa ki nongrep ba ka sorkar kam lah ban ai jingïada ïa ki. Ka HFU ha ryngkat ka dorbar shnong Lapangap ki la pyrta pynrem ïa ka sorkar MDA ba ka dei ban thwet ïa ki nongpynïap ïa u Bah Telmi Talang bad ai ka jingbishar kaba hok ïa ki nongrep. Ha ka rally thang mombati la wan ïashim bynta ka KSU Nartiang bad ka JNC West Jaintia Hills District, ka la pyrta shylla ba ka sorkar ka khapbrip la ka khmat. Ma Hamehi Bamon na ka seng JNC, te sngewbha, sngewbha wan klam hangne. Kaba nyngkong nyngchap, dei u ai khublei ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong Lapangap baroh kawei. Ha sngewthuh wa toh ka shnong Lap. Ba ngi wan hangne da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia. Kane ka dorbar ka dei ban dei ka dorbar ba ngin dawa ïa ki symbai. Ka dei ban dei ka dorbar ba ngin dawa ïa ka sboh. Ka dei ka dorbar ba ngin dawa ïa ka um. Ka la dei ban dei ka dorbar ba ngin dawa ïa ka ïew ka hat kaba biang. Ka la dei ban dei ka dorbar ba ngin dawa ïa ki cold storage. Hynrei mynta ngi wan hangne pynban ban jaw ki ummat namar ka jingshah dkhat jubor jong u nongrep jong ngi. Ngim lah ban pdiang ïa kaba kum kane ka jingjia. Ki nongrep kynmaw mynta ki la sdang tylli. Kynmaw ki nongrep mynta hapoh ka Hill Farmer Union ki don 2 lak ngut ki dkhot. Kynmaw ki nongrep mynta ki la nang ban ïakren ïa ki aiñ ïa ki kanun. Kynmaw ki nongrep mynta ki la nang ban ïakhih. Kynmaw ba ki nongrep mynta ki la nang ban pynpaw ba ngin nang ban dawa ïa la ka jong ka hok. Ïa kito ki briew kiba pynïap, la dei ban ai da ka aiñ kaba tyngeh. Ngi sngewthuh ba kane ka shnong ka don ha border bad ïa kiba kum kita ki briew, la dei ban ai da ka aiñ kaba tyngeh, kaba wanrah ïa ka communalism, ïa ka jingsngew ïapher jaitbynriew. Ngi ruh kum ki nongrep ngi lah ban leit pynïap ïa kitei, hynrei ngim kwah ïa kata. Ngim kwah ban shu shim ïa ka aiñ ha ki kti jong ngi. Kumta ngi phah ïa ka khubor sha ka sorkar ba kan shim ïa ka aiñ ban kem ïa uta u briew. Balei kin jia kine ki jingjia? Ngan ïathuh ïa phi kum ki paidbah, ngim kwah ruh ïa phi ban pynshit ïa phi ban leit pynïap kylliang ïa kiba pynïap ïa ki nongrep jong ngi. Hynrei ngi kwah ba ka sorkar kan leit kem. Tang ba lada phim kem, ym tang na Lapangap, ngi don ki nongrep ha West Jaintia Hills, ngin ïakhih sha Jowai. Ngi don ki nongrep ha East Jaintia Hills, ngin ïakhih sha Jaintia Hills. Ngi don ki nongrep ha Meghalaya, ngin ïakhih sha Secretariat. Ngi don ki nongrep sha ka jylla baroh kawei, ngin tur sha Secretariat da ki hajar, da ki lak ngut ki nongrep. Ngi la ïatylli. Ka la dei ka por ïa ngi ki nongrep ba ngin ïeng ha la ka jong ki kjat. Ka la dei ka por ïa ki nongrep ban ong ngi tip ïa ka hok. Na kata ka daw ngi wan hangne kum ka Hill Farmer Union, ym dei ban pynshit ïa phi ki nongrep ban leit pynïap kylla ïa kita kiba pynïap ïa utu u nongrep jong ngi. Hynrei ngi wan hangne ban dawa ba dei ban kem ïa kita ki briew kiba pynïap, ba dei ban ai da ka aiñ kaba tyngeh, kiba namar kaba kum kane ka jingjia kan wanrah ïa ka jingsngew ïapher jaitbynriew. Ngim kwah ba kan don ka jingïapher jaitbynriew. Wat lada ngi im ha border, ngi kwah ba kan don ka jingshongsuk shongsaiñ. Lada ym pat lah ban pynbeit ïa u pud u sam, ym dei ban shu pynïap. Lada phi kwah ban don kano kano, lada phim sngew ïahap, wan ngin ïakren, ngin ïa pynbeit da ka jingsuk, da ka jingshngaiñ. Hynrei lada ma phi phi rah da ka suloi, ngi ngin rah da ka suloi, lada phi rah da ka wait, ngin rah da ka wait, aïu kaban jia hangta? Baroh kan wan tang ka jingïap, baroh kan wan tang ka snam suda. Ngim kwah ïa kaba kum kata ka jingjia ha kane ka ri ka jong ngi. Ngi donkam ïa ki riewshemphang kiba dei na ka sorkar baroh artylli. Ngi donkam ïa ki riewshlur kiba lah ban pynbeit syndon ïa une u pud u sam. Namar ngi sngewthuh ba kane ka jingshah pynïap kam dei na ki paradoh parasnam ka jong ngi. Ngi don ka jingsuba ba ka lah ban dei na ka daw jong ka jingïakajia pud. Pynbeit syndon. Lym kumta, kynmaw lada ma ngi ki nongrep ka jylla baroh kawei ngin khih, ngi lah ban tuid da ki phew hajar ha kane ka shnong, ngi lah ban tuid da ki lak, hynrei kumba la ong, kata kan ym wanrah ïa kano kano ka resolution lane ïa kano kano ka jingbha. Ngi sngewthuh kum ki nongïalam jong ka seng nongrep ba lada ngim lah ban ïaleh pyrshah da ka suloi, pyrshah ïa ka suloi, da ka wait, pyrshah ïa ka wait, hynrei dang da ka jabieng, da ka jingïapynbeit, da ka jingsngewsuk ban lah ban pynbeit ïa kane ka kam. Mynta ba la dep ka election MP, phi la ïa dep ïa ki kam ki jam ki jong phi, phi la duna ka kam ka jam, mynta pynbeit noh ïa u pud u sam mardor. Ngim kwah shuh ban ïohi ba kin dang don shuh ki mynsiem kiban dang ïap. Ngim kwah shuh ban dang ïohi ba ki nongrep kin long ki langkñia ha ki lyngkha ki jong ngi. Uto uba ïap u nongrep u dei u riewshlur. Bad kito kiba pynïap ki dei ki khawpud. Ki dei ki khawpud. Balei kin shu pynïap? Na kata ka daw ngi ki wan hangne ban ai mynsiem ïa phi ki nongrep ba wat long tieng lane wat long syier. Bad ngam kwah hi ruh ïa phi ba phin leit pynïap kylla ïa kito kiba pynïap. Ai ki pulit kin kem bad wanrah ïa ngi ïa ka jingshong shngaiñ ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Kumba nga la ong ba ki nongrep ki jong ngi ba ngi sngewsih ban ïalum kumne na mynta kata ka jingjia kaba sngewsih. Hynrei ngi la dei ban ïalum kumne ban dawa ban kyntiew ïa ki nongrep ha ka jylla ka jong ngi. Namar kynmaw kum ki nongrep ba ka jylla Meghalaya kan ym lah ban kiew lada ki nongrep ki nang hiar arsut. Ngi sngewsih ba ka rep ka riang ka la nang hiar. Bad ngi sngewsih ba lada ngi trei shitom kin wan kum kine ki jingjia. Sa shisien nga kyntu ïa ka shnong ka thaw, nga kyntu ïa phi ki nongrep, nga kyntu ïa phi baroh ki samla, wat nym long shongshit. Hynrei ngin ïa dawa jai jai na ka sorkar ba dei ban kem mardor ïa kito ki riewthrang.